ila that shikadai ha kajing than bamla batai kamet jong I kalamong lut nakli shakjat ila sha dat perjong baro shimet bat kamet kala ing na kajing shit kasngi kabajik ti jong I kalasniu bat ilayale banyo katno kisngi nado ba ila hap najrong sun ha kawe kamit inang mut ba ila yo sngaw surbrio kumba ila trang banyo jingyarap labun sngi bat laingut kibrio kilawan bat kila kendit threat ban yo I ya ita ibrio ngade kabrio kabaim ha kane kajing bathai kaling sun lansa ilaong bat ka kerteng jonga kalong Julian kani kade ka khana shapang kabrio kabala im hadin ba kalahap arpho 1000 phut najrong sun lakha ya I ha ka shipho tarek risau khat khandai spa san phusau kikmi kikpa jong I ki kerteng ka Maria Hans bat William Hans kibade ki zoologist lani kita ki scientist ha kabayade bat ka jingwat bnia shapang kimrat kini kilatre ha ka Museum of Natural History ha lima kabadan hari Peru ha kapor ba ilakot khatsaus nam hikmi kikpa jong I kilami no na kani kajaka ban pinmi no yala kajong ka research center kabadan ha Amazon forest kabalong kawe nakikhlaw barbentam ha kaperthai kumta ila lejbot ya kakmi bat ukpa jong I kat shaba kilet bat ila tep shibun kajing tep shapang kimrat ki khnyang bat kumno banyada yaladiro kumta ila shuyo jinghikai na kikmi kikpa tangba hadien lapha byang ya I shalima ban pendep ya kajing pule ha kanopra jong usnam khat khandai spa nyopwe ikmi jong I Maria ilawan shaw ya I Julian na lima banlet kendo ya ukpa khamtam ba kade kapor Christmas hadien baladep ki kam school kini kishikmi shikun kilarai banlet ha war phusau tarik nopra Henry namar bakade kapor Christmas baro kijakasong ha kiling son kilataplut Henry daka jinkman kilalap bakalansa company kabadan jakasong ha kaling son jongka Henry ukpa jong I Julian ulamaham bakim day bansyong da kani kaling son namar kadan ya karekot bajujia bontam kijingja accident Henry kini kishikmi shikun kilasngo ba anam lele bat kanam jia kabasnio kumta ha ka arpusau tarik unopra khat khandai spa nyopwe kani kalingsun kabathmu banlet cha equitas kanong ba kabadan ha Peru da kabahir shipang ha pukolpa kalami na kani kakat lingsun kajingya lenti jong kani kalingsun shapukalpa kalong kabajajai klem jingthut Henry hadin ba kani kalingsun kalathmu banlet cha equitas kani kalingsun kalamat ya kajing ha kaba kahap ya lengba uperthat bat ka eryong kaba shirkhei bha hakum kani kapor kani kalingsun kaladan arphawe 1000 phut hajrong sun beneng kilayo ya kajing maham nakibor peniat baki day bansange shua shipor kajing yat lenti jongki Henry namar baki pilot kilathmu banpenpoi jaka khnang ba kinong shong ya kani kalingsun kinyo rakhe ya ka Christmas lambat ki bahyeng bahasam jongki hamar kumtahi kani kalingsun kalano arsut bat ki tiar bat ki pla kila hablut bat ki passenger kila yam lenyar katba kata kadangja kensan layo I ya uperthat ubala pom ya kajaka bu umpnyang ha kalingsun bat kalingsun kelas dang ing bat kelas dang pra
Bun ki passenger kila yap ler bat ki kmi ki pa jong i Julian kila penkre bania syam no ya ka jing yap ka kmi i Julian kala pertah hang ni te lakut kini kidai ki ktien bakadu na ka kmi i Julian hamar kata kapor kaling son kala kat arliang bat kala hap arsut bat i Julian ila yap ler bun ki passenger kila yap namar ka pressure bat ka jingbom yo leer kani kaling sun kalahap kelan na jrong sun syapo rengkau i Julian imte briosho hakum kata kapor hadien khat kendai kenta i Julian ila syam yalade ba ila dan marwe lambat kata kaling sun kabala pra nadong syadong ha kani ka klau ba kenja tam kakti kakjat jong i kalas ngau kumban dukut no kala yoru ya ka jingmong ha kakti kabala i shirkai shikadai e bat karendang jong i kalapang hadu kata kata hamar kata kapor ila par suki suki da kaba perta artat yala ikmi henrei ila syam babaro kibala syong ha kata kalingsun kila yaplut kabaje kti jong i kadang long bat ila pet bakadei ha kapor kandai baji menstep kumta da kajing shitam kabajur ila yale ban yang bat banyat khnang banyo jing yarap ila yosngo ya ki lingson bat ki helicopter ki balatmu banwan yarap henrei namar bakade ka klau ka barben ha prathai kim shimla yo i aa da ka jingting ilai ya da ka babret ya ka sandal jong i bat let tampat ya ka bat ilale kumni shikumni da ka jingthmu ban lait naki hajar tli ki besen bat ki mrat bakan sha namar ba ka Amazon rainforest ka de ka klau ka bashir khai tam ka badap tang da kimrat bat ki khnyang imdan jingbam sho bat namar ba ka de ka porslap kiso na kane ka klau kimsham patla i bat ila tepro babun kidai kiso ki badan bi suda kumta ilayat da kisngi da kabadi tang ya ka umjer na ki phlang hadien ba ilap ya ka we ka warit bat ilakan mau ya ka jing hikai ukpa jong i ba ki warit ki ju yalam syaka jaka basa brio namar ba ha ki benta jong ka klau Amazon ki nong shong shnong ki ju sa hajanwa ban kham sok ha ka jing kenja bat ka jing than bat ka jing sngo ba omdan lachu ila shuyat ha kata ka jing slap jor kaba imla tang banyo i shei ba ilayat ha ka por munmit ila shadat ha ki perjong bat ka met ka phat jong i kala at na kani ka jing shadat kini ki perjong kila kha peleng rudi ha ka jaka mensaw jong i ha ka kti bat ka kejat bat kila bam artat ya ka do jong i kat ba idang yat kulmar ha kani ka klau ilayo i ya ka we na kibenta jong kaling son bat ilayo i bakidan laingot ki breu ki balayap na ka jinghap kaling son bat ila persyang banpet la idein am ikmi jong i henrei lalap ba om shamladei ikmi jong i hadien kumbahan rius ngi ka jingyat lenti jong i ilayo sngo ya ka jingpa kasim huadzin bat lajunget balada pa kani kasim kibrio kindan bet hajan namar ba kani kasim kajusa brabor hajan kiwa bat lese kibrio ro kinsa hajan wa anda ilayat ilalap yalade ba iladan ha kajaka beach kabade karengkau bajantam jong kata kawa henrei da kajing sngosi ilalap ba om shimlayo i ya kibrio imshim layo sngow sho ya ki helicopter bat ilanget bakim shimlawan wat sho hadien bakilalap ya kata kalingson bat ki passenger balayaplot hadien ila shujingi bat ilalap bakata kawa kadap tang da kidok ha pirenha kibadai kidok ha kibabam do brio
da ka jing ting ila thiano ha uwei umau da ka jing thmu ba imdei shu banki ha kasni ka babut henrei ila khi byang ha ka step ka babut bat ila lap ba ka jing mansau ha ka met jong i kala shirkhei hadu kata kata bat kat sni do jong i kala monglut bat place nam na ka jing shit bomla batai ila yo i klumar yaki brioro bat ila perkhat ba ila lat im kala dap de ki post ni ba i Julian imshim labam aa deha kasni ka ba shipo kat ba idang thia ha ka jing trat bat jing than bomla batai ila lap ya ka we ka lieng ka baret bat kumta ila sngo tho ba ki dan ki brio hajan ha ka jing kman bomla batai shu ila sham ya ka we ka ying trap bat lap ya ka petrol ha kata ka ying trap bat ila the ya kata ka petrol ha ka jaka mong khnang banlat na ka jing thau khnang kata ka banta ka met ka balambong kani ka petrol kala penlong ya ki khnang maggots bakin dat ya i ila ap ya ka jingwan kita ki brio henrei namar bakidang be mrat kimshim la po ying satya bat i Julian ila shuthia hangta bat ap ya ka ila lap bakata kajaka kadap tang de ki jokot bat ila persang ban kem ban yo bam henrei ka badan bok kalong ba imshim la yo kem na kajing tlot kamet bat kalong ka badan bok na ba kilong ki jokot badap tang da ki bi sudah ila shuthia hangta arsngi bat hadin arsngi ila yo sngo ya kasur brio henrei ila perkhat bakadei tang kajing perkhat jong i henrei hamar hangta hi lawan laingut kinong tho ding kini kinong tho ding kila sngo ting naba kinang mut ba idei ipuri yemoha henrei ila persang ban batai da ka kentien Spanish ya ke kabalaja kumta la aibam ya i bat sumar ya ka jing mansau jong i anda ila kham khlan kila yalam ya i shakajaka sa shipai bat hangni la yalam da ka helicopter ya i sha ka hospital bat la lab bakakti jong i kala dukut kasing kejat jong i kala dukut ro bat kasni do kala put ila kendu ya ukpa jong i bat kalong ka basngosen hadu kata kata lawan interview ya i da kispa ngut kinong tho kot khubor lala bakane kaling sun kadon khandai pu ar ngot ki brio ha kaba prapusan ngot ki passenger bat nrungot ki nong tray kaling sun ki la khlat no layathu bakakmi i Julian kala latim henrei kala yap na kajing than bat kajing mansau la ai nam ye i Julian da ka perthai baro kawai ba idei ita i miracle girl lani ibalayo jingpen em da ka kamba na ublei ti parlok menta mila poi shakabukut jang kani ka video bapinam do ya kiwe pat ki video sngo bha like share but subscribe ya kani ka channel